Kine ki dei ki kor computer kiba itynnad bad dur bad dar. Ngi die hajan eh jong phi hangne ha dukan jong ngi, ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha Rishan Enterprise, ha ka kamra kaba 101. Refurbished laptop bad desktop. Phone ha u number 8132048854 lane 88372726. Ka jingjia shah pynmynsaw jong kawei ka longkmie kaba trei ha Shillong Airport kaba don ha Umroi ha Ri Bhoi District ka la pynlong ïa ki paidbah ban dang ïohsngew ïa ki khubor halor ka jingdon jong ki briew ki bym pyrkhat shuh ïa ka jingim jong kiwei da kaba leh ïa ki kam ki ban pynma ïa ka jingim da kaba pynmynsaw lane shim ïa ka jingim. Ha ka jingjia kaba la jia hynne ka step ha ka shnong Umroi ha Ri Bhoi District, ha ka jaka ba don ka Shillong Airport, kaba la jia ha ka por mynstep ha ka por kumba 8 shiteng eiei, kawei ka longkmie kaba dei ka nongtrei ha Shillong Airport ka la shah thombor da kaba shah pynap bad shah ot da ki kynja tiar panep na ki bynta jong ka ryndang bad ka la mynsaw. Kumba la ïoh jingtip, ïa katei ka longkmie hadien ba la lap ïa katei ka jingjia, ha kaba nyngkong la rah sha Bhoirymbong CHC bad kham hadien pat la rah noh sha NEIGRIHMS Hospital Shillong ban ïoh ïa ka jingsumar kaba kham bha. Shuh shuh la ïoh jingtip ruh ba kane ka longkmie kaba shah thombor ka dei kaba dang don hapdeng ka jingarmet. Utei u runar uba la thombor ïa katei ka longkmie marsien dep pynmynsaw u la phet krat noh ïa lade na katei ka jaka. Ki bor pulit jong ka Khapmara PIC marmar ki la hiar sha katei ka jaka bad thwet ïa utei u runar. Ki pulit ki dang pynlong ïa ka jingthwet ïa utei u runar. Ka Rainbow of Sound Music Academy kaba don ha ka shnong Mawbri, Ri Bhoi District, ka music school kaba ju pynlong shisien shi taïew ha Little Flower Higher Secondary School, Mawbri. Ha ka sngi Saitjaiñ naduh 10 baje mynstep haduh 4 baje janmiet. Ka pdiang sngewbha ïa phi baroh ki khynnah kiba naduh 7 snem shaneng, ïa ki samla, ïa phi ruh baroh ki longkmie longkpa kiba kwah ban ïoh ïa ki jinghikai jingnang shaphang ka music. Ha kane ka music school don shibun ki jinghikai kum ki guitar, keyboard, duitara, ka bom, ka ksing, ka drum, Indian vocal, Western vocal bad Khasi vocal. Kane ka music school ka ju pynïaid ruh ïa ki street performance bad ki concert ha man la u snem. Kum ka dak jingai jingshlur ïa ki khynnah kiba wan pule ha kane ka music school. Te paralok baroh, wat nym pynslem, wan ban shim ïa ka admission ha kane ka music school. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961273.